khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Email address, McShillong. Ban phah hajir ïa u nongshakri. Man ka sngi phi ap kali ne? Ka long mynta ka sngi ka long pher. Lah kane tylli eh kali kiba la wan. Em long naduh ki ïeng katno minit ki la ïeng ne? Ki paidbah phi la sngewdei em ban pynlait lut noh baroh ïa ki kali kamai namar ïa ka mat jingeh ïa phi ruh na ka jingduna kali kamai. Te ki la wan katno ïa ki kali? Sngewkmen halor kane ka jingjynjar ba phi ap bos ne. Ban ïa ngi paidbah. Ka leng ka wan. Ban ïa shong taxi ruh ka don ba ka nang ïaid ka baram eh. Ka nang ka don ki ka. Man ka sngi phi ap kali beit ne? Te kaba kham mynta ka sngi pat ka long pher ne kumno na ki? Ka long pher, ka long pher. Ka fuel plant ka block. Ïa ba ka jingblock kali. Ïa ma. Ka jingduna ki kali kamai. Private ka dei kata ko ya. Ki kali kamai ki ïaid tang oxygen. Kali private kata ki shah ban ïaid lut. Ka long da petrol bai kali kan kam duna na eh. Na ki shah ïa kata. Nang ïa Mawlai la long 30 tyngka taxi ta kan don ki shah. Baroh ki tang 20 tyngka. Kane 10 tyngka ruh.